India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kaseng joki nong treying bro, kilapan long kajialang hene kasngi ka khatlai tarik, jeleu arajar arpuar. Banle burom yaki bro, kibadai nong treying bro. Batkin penlong yaka jingyat pajba haka khat handru tarik jeleu arajar arpuar, kumba shiba jen no phaisni. Yaka ne ka jingyat rally kin sedang nadu fry briket, batkin penkot hadu madan malki. Haka jingakren berkilat petai kubor, kakong wan penhun kharsentiu, ibadai lobbying advocacy coordinator. Kalau ong bahaka association kajong kinong traying hadu mentah kidon hadu henyo hajar ngut kibala register kilo ong ru bakajing temu jokane kajing yat pajba kalong bangin pen I kum kadak jong kajing persya jong kinong traying ya ka sorkar namar kajing ngap kuman jong ka sorkar halor kimat jing dawa jong kaseng bakaseng kajuyai dawa nadu bakaseng kapen trekam nadu usnam arajar lai celebrate ya kibreu batraying breu ha ka khandreu tarek ya kadlong tat ka jingle buram na ka banta joki ka ba ni jule man laus nem ha ka sistem ni chile buram ya kibreu batraying breu ta ka de ha ka ta hi ka jing kamut ka jing le buram jongi ta ka wei ka long ba ngakapat ya ki member bakin yar mi renti ha ka tugas ni khandu tarek ha ka jingle buram ka jongki bat kumbangi kinong traying breu te sakawai padeng kapat ya kitrai bakin a shuti khnang ya ki breu ki batri ha ki yeng ki sem jongki bakin yo ban ya sim bentalang ha ka tugas ni ha ka jingle buram ka jongi ha ka khandu tarek te ngakapat sai sisian biang ya kitrai baki kimde ban ot ya ka bainok sngi jongki ha ka tugas ni baki start te henrei namar ba kidang don ki taki kendon ki ba labu da ka sarkar mo bangim long bade bunthan te ngi la ya wer do ya ki leaders ya ki nom nikmat ki zakka paper bon nation benta te khnang ba kanuman ra atat ya ka jingthot ha ka lek kawan la ne ka jing khap ngia ki kali ki lentia da ka baki ya bun te ki program ni la de pan sedang ban penlong na do ki shpau tarik mentau benai ni don ki program ba per la sha la shi si ru ni don ki program jong ka sang na mangi rakhi be ya kani kum ka tayau ka jong ki nong trayeng mo te henrei ha ka bangi khot pada baneshim benta pa ba kan dei ha ka khat ndeu tarik ka jong benai jun ni ka bangi khot ban don ka jing yat pa ba te ka jing thmu jong ni ka jing yat pa ba ka long atat ba ngin pen I kum kadak jong kajing persya jong kineng traying ya ka sarkar namar kajing snap kuman ka sarkar halor kimat jing dawa ki ba ka seng kala juyai dawa na du bangila sedang ban yatrai kam hakani ka jilla kata na du snam arajar lai kiladon kimat jing dawa ba pher bat men hakini dang shanru ngila persyang bangin ya kendu ya menteri rangba mo ban ai kita ki kopi jong ki memorandum ni kita kimat jing dawa ndek masuk si kalong manadu banai April haduk mentang impat yolar banyak kenduk yang menteri rangba jongi te hakajuk kaporu hadian bangi suthu ba kalakut lat mo le si bang minum la banyak kenduk yang menteri rangba nilawannya kenduk no ya lat jong kajela tu sa tepal maling bad abang ilaya kenduk ya ngila ai kata ka kopi jong ka dor khas lani kimat jing dawa ki jongi ha uru ya ka ba ulah kulal baun ra ya kani khamat juga sarkar ban pek banyak kran ti kimat jing dawa ko mansupan kan mau hi du mensua ki long bet ba ka sarkar kan ithu no ya ki nong training kum ba ka ithu ki beki nong bela ha kita ki thop jam kalibelos ma lani kita ki an ki ban ai jing ya da ya ki nong train nong bela te hadu mentai kita kimat jing dawa jongi ki sulong no ki ba susah hakikat ya ki ba nakapor ni haban ai mo ya kata kador khas ne ka memorandum kat bawan ka sarkar kat bawan dong shadong ni sothu ba ita ijing trai ki ba ki itulop iba ki ni ki jing siu ba ki ni ki nong train ki yo menta kinumla ban ya kot bor ban pendap kita ki jing lot ki jing sep ki jongki tingi ngin ya pelat pat baru ya kata ka wage card ka revise wage card jongki ha kata ka khandu tarik hadian mengiladap ban pendap itu ka jing ya pat ba ka ban sedang na madan yoring hapat ka bangin penkut hamadan malki
Ingi yawer sobha ki mo yakinong triyeng ki don chani shajan ki ba la ban poi te bakin ya shimbentalang hakani ka jingyat pada ka to kasi kum kata ka bangin pedi ya ka jing persya ka jungi ya jing ya ka sarkar ba ru ba ngin pen kubur ka sarkar ba kadai ka kamram ka jong ka sarkar ban pek ya ka benta ka bha ka met ka jong ki nong tre nong bela hakani ka jerla pra ka wage card ka ba ngila pelat kalong hakador 8,000 mo shikanta ikini kinong tre kenta mo sajjan sajiem nangta penkhuyi sem satyar kade hakador 8,000 shikanta ti nangta pada yakini kinong tre yeng kalong hakador 1,000 shibnai kapamut ki bahapan tre hakaju kayeng baro chisgi mo kata ka bangi khot ki full time workers kitrai bi hi gi try na room step hadu damir te kata ka dei hakador praja tengka kala banlong ba kitrai ka kaming kamsem lani kinri khlong lani kinri ki bala temen mo nama hapo ka thup jong ka jing trai yeng hi ngimla banong ba kinong trai yeng kitrai tang koi ka kam nama kibun ba ki kam kidon ki bashulai ban sa jan kidon ki bashulai ban sa tiar kidon ki balai ban pensil ki try kidon ki bahab ban lek ka duty lek bu school lek shaw school nata kidon ki bahab ri ki khlong kidon ki bahab ri ki temen kidon ki bahab pek per mo sumar ki per pun khoi ki sentiu ki tai nata kidon padaru ki ba hab ban shulek ban abyeng ban sem lani ban lek shet ban lek tiu te halo ka ni kanong rem ni sham jing e shibun ba nginyo ya kata kador ka bayar kat ba kitrai ken siu mo hoy ngimong ba baro kitrai ken siu ya kador ka babet ka babiang ya kinong treyeng ki jongi hadu menta shua bangi ngin pelat ya kani ka revise wage cut ka jong ki union ru ngiyo i ba kiladon ka tu kat ni kitrai ki badon hi ga jing so thu na ladi mo ba kilapen kiu ladi ya katulop ka jong kinong treyeng hendrai paderu ba ngala banong ba baro pada kimlong kum tama kidon ki ba ai bat kidon ki bam ai tengi kwa ba ya kadi ka jing siu kan long uniform namar ba baro habangi haban pe ka jing lut ka jing sap hieng ngia siu na ka ju ka yau ngia penut ha ka ju ka dor te lada ka jing yo kan duna palat ba lada ka jing yo kan yaran katte kan sham jing e shibun kham ta me kini kilong yeng ki ba bon ba kinong kamai ki de ki ken thai